ka por kalabiang inyo banya sedang no ya kanika jing syakri ke jing oblay ha kanika step sai simpat ngi aingu yo oblay bola penyo ngi kanika kesengi ka ba krau kesengi ka kentang nam ta jungi we pi we kum ki bangai kesengi ka bangin yo ban penlej ya kapor ke jungi jimut ci perkhat ke jungi ya kidono ke jungi ka ban syakri yo oblay ngi skamba kanika por kan nong kapor ke ba kentang nam ta jungi bat ngin mat ke jing kerku ke jong blai leba kan ke jing syakri jungi ke stam ka balang ila penbet bangin pelong ke ke jeseng menta ke sengi kan nong ke jeseng ke bekerpang ha ke jing sya ke ke sengi long sinot ya ke bangila dei baro bandon ha ka jeseng sinot ka ba kumba ke ke pali ban long ha ke balang maunai tare namar kini ke jingja namar kini ke kani ke jingpang kepada na kani ke pertai hak bala di ban khang khadap lot ye ki jing syakri blai brokhat pat ngisungu yo blai bentang la yo kum ni ban yo ye kani ke singin ringim shi yo chu kalat ban let kum ki pai lang jo blai ha ka ji seng pai ba jong ki chi pisot semni ba kum ta na ka yang sinot ki lap tha ki balang ban pelong ji seng ha kani ke singi ha ki jong ki balang bat bangin pelong ki kani ke ji seng baro asin pakawai ke ba ngi kwa ban pen kemau ik para nget ba ka jing aingu ke bangi yo ban lum ha kan ke sngi kan de ke jaingu ke ba kan nei sekafon jo ke sinat de ngi skambu blai no rangkat bangi bat kumba laong ba kan ke de ka sngi ha ke bangi de ban don ke jing seng pai ba jo ke sinat de kumta namar bangim yo kalat ke jing duai jo ngi ke sngi kolong bu blai nang kerku ya ka sinat ke jongi ki kam ki babon sertap jongka kum juru ngin kemau ho blai hak jing duai bo bleng snai ban irap ingi bangin yo pat kalat ke balai loit bangin syakri yo blai haki por ki bandang wan swa mingin sedang ni ke jing syakri ke jing yo blai tungin pai yo blai ke jing duai tungin ye duai ko kpa jongi ba beneng long ke bakhoi ke keteng jome wan ke hima jome long kamon jome hak khandau kum ba beneng ko borom ke jingu ke jingero baro ngi ai shame karabi namar kene kalat ke bakodor ke ma penyo hangim ki khon ki jome ko trai mengila ban yo ye kene ke sengi ke bangin yo ban syakri me ke sengi bangin yo ban penon buram ye me bat kham ta bangin yo ban selok ban me marwe ni wai trai hagni ko por kum ki khon jome ngi wan na ki jong ki yeng ki sam dang step ye ban mani ban syakri me blebi ye ngi duai ke jodor kat ke jome lamba kene ke jing syakri ke jong ina dok bastang yalam ingi dalau jong mensem pensaj boringi dalau jong mensem bat ba da ka jindor rangkat ke jong mensem jome ngin mat ke jingkar khu ke jome tarabi ingi duai kan mau kerpang ye lau jong syakri pastor bansa ai khubor pedeng jongi ke ne kastam penkop lau da ka bor ke jong mensem khoi pensaj bori ru trai ka khubor ke bangin sayo lamba ju ikan longsha ka jingkar khu nam ta ka jingim ki khon ke jome wei pi wei badon ngene ko por ngi IT ngene ke jing syakri ke jong inado ko sedang hado ko bawai no ha ke jelam pa ke jing beten ti ke jong metrai to sengawengi to ma pi ki pop kerengkang ngi mesyam mari kini baro ngingo ngi dem ngi pan ha kerteng ke jong trai bon no penyambe jong Yesus Kristus dalam ta sri ki bom jukudro amen in ya sedang ke jing syakri jong ya oblai da ka bengi so lang ke jeruai kabasan spa nyo pulai san spa nyo pulai bat san spa ndre pulai na bakham rem basan spa ndre puar na bakham rem bahadin kan ke jorwai ngila pen bai iwe ni kirang ba jong balang misa es imni banyalam ngi ha ka populi ni ka ktien ke jong blai wa ban bu ha ka jing duai utrai ulong usiem yang in yari walang ban yaro yu ka mensem kalabang penjam ka ktien pen krau yu unong penem da bangu baro tuki khot ke jerwai ke basan spa nyo pulai utrai ulong usim tungen yar riwalang ban yaro ya ukam simka lam hang
kun pa halol ka ken ushong jam kak tin pen krau ya nong pen im daka bangun kan chom na kul chakul kahima pa utrai kibol kibom tuko Jesus Christ lai bencam kak tin ben krau ya nong pen im daka bangun kita menublai utrai trong hi usong hapan ta kapel thei nam bojong u kan long pencam kak tin ben krau ya nong pen im daka bangun snow kumen kiriu gen uchi suhi un pau pan ya lam ya pi pecha ying ba u la thao ki Shen bantu roi blei tu yae komen. Haswa bangini lang hawlay jing duway ngan pensngaw kato ni na katiin ka bakhoy ka jungu kamaning ko ngan shim na isaya galanong ka pasan kadakot ka arpo hadu arpuway nang tana ka no Marcos galanong ka bakhat lay kadakot lay puar hadu lay punyo badru nakshiti ginong room galanong ka bakhat ar kadakot ka baningkong hadu ka baar kikintin ki jong ulay ki ongkum ne kordit ya kita ki bakhot ka babha ya ka basniu bat ka basniu ya ka babha ki babu ka badum ya ka bashay bat ka bashay ya ka badum ki babu ya ka bakthang ya ka bathiang bat ya ka bathiang ka bakthang kordit ya kita ki bastat halaga jong ki jinyo bat ki basyan halaga jong kajing kami. Nrei sepang kata kasngi bat kata kapor om don batip wat ki angel ki bahabneng lumni ukun nrei tanggu kpa do sumar to sharai do duai ru naba phim tip lano kata kasngi namaru kun ubreu ulong kum ubreu balik hakicing lech hakawai pat kari ubla ino yalaga yeng bat ulai halaki syakri kabor hawai ru kakam la kajong bat ubala hukum ya unong ap jingkang ban syarai namar kata to syarai naba pimtip lano try yeng wan hagabala janmet ne siteng senya ne habarius yar ne mesdep yo abawan kendet un shem ya pi badang tia ya kabanga ong hapi nga ong habaro do syarai namar katang nga karpat ya pi ko bara pangit na kita kijing isn e jong ublay
man ai ti no ya ki met jong phi kum ka jing knya ba im ba khoi bat ba pen sngo ba e yo blei ka balong ken ka jing sakri ba kan jam sim jong phi bat to wat pen nya sriem reng khat ya la de bat kani ka perthei rei to pen kla dur no ya la de ken da ka jing pen thmai ya ka jing mot jong phi khnang ba phin yo tep ka bo kum no ka long ka mon ka jong blei ka ba bha bat ka ba pen sngo ba e bat ka ba janai de u blei un ker khui kini kin ten ke la pen sngo ke ka por tong ini lai lang chi duai ngai ngo i me ko try kan rat namar ka jing e ka jing is nei ka jong me namar me long u blei u kan rat jong ka jing im ka jong i u blei jong ka bneng u blei jong ka khandeu ko try kan rat Iwan ha kani ka por ko try kan rat leng ba kani ka step ka ba kraw ka ba kan tang e ka jong me ko try ngai ngo i me ko try wat pedeng ka jing tlot ka jing duna ka jong i mem shem la no ino ko try kan rat leng ba kani ki sngi ki por baro ki late no ko try ho chi sha ko try kan rat kam tamunius dem arjar arpo bola late no shadin kini ki sngi ka jing im ka jong i ko try waling mi dei ban ya chi pedeng ka jing khom jong kani ka klam ko try kan rat ka bala bat ka bala pendeko ya ka jing sakri ka jong i me ko try kan rat leng ba kini ki sngi ki por baro late no great try ki aka baro kim long ko try kan rat klem ka jing tip ka jong me ko try rei a try kan rat nginda karpat ki jing isne ka jong me mani isne bandor khat ko try kan rat ki jing im ka jong i ko try what happening kani ka jing jai ki bala ja ha ka jing im jong i na bagi ni ki sngi baro ai kan long ko try kan rat kalat ban thau thmai ki jing im ka jong i ko try mangini ka snow scam ko try kan rat ka jing et ka jing i me baru a try kan rat binginang yai om da ka jing klain ka jong i ki breu ringinang yai da ka bohor men sim jong me ko try ngai ngo i me ko try kan rat na margani ka lat ka koridor ka mem lat thau ngi ko try menang ai ngi ka ni ka lat binginang la ban mi na lagi jong gi ngi sem ngi jong gi ban wan ha gi ka bagan thang ka jong me ko try kan rat ban yo ban sakri ban pendon burom ya me leng bagani ka sngi ko try ngi don kam ni ki jing isne ki jong me ko try ngi don kam ni ki jing don kat ki jong me ko try ka la leng bagani ka step ngi long dang i breu ko try ka ra pedeng cibon ki jing telot ki jing duna ki jong i ngi long ro ki nong pop ki ba kraw ko try ka ra ki bom long i ei ko try ka ra da kmat jong me ngi da karpati ki jing isne ki jong me ko try mani snei bandor kat lima kani jing sakri ke jongi ko try ho chi sha ko try kan rat kani ka ski ko long ka ski habakum ka sinot ko try kan rat ngila de man pelong ye jing seng hang ti ka balang mau nai ko try rein mar ki kendon ki balak khang lat yang ko try kan rat bingim la man pelong ye ni jing seng rei wat try kan rat wat pedeng kita ko try kan rat kum ka sinot kalayo man pendep ye lagi kam ko try kan rat ka balang jaya menin hari ini sngi ko try rat aski ko try ban kren ban ya ki kam ki jong me ko try ki balong ban penyai ban pentelon ya ki kam ki jong me ki sinot i bro ko we ko try to meni sne ban kirku ko try kan rat ki ki bakum ki sinot kala don ban pendep ko try kan rat hari ini ki sngi ki bala dep ko try meni alam kam tam ko try kan rat nadu mener tor ki sinot ki nong kit kam baro ko try bagi nang la ko try kan rat ban yo skau ye ki kot ke jong me bagi nang la ro ban yo ye ka bor ke jong me ko try ban penyai bait ki kam ki ba kraw ki ba kan tang e ke jong me ko try nak wei ka bor sikwe pat ko try de meni sne ban dor kat ko try kan rat ye ki mission ba pher ko try kan rat ba sinot ka don ko try ki sakri ki jong me ko try kan rat ki ba don haki lingkha ki ba pher ke mission ke jong me ko try hoi ko try ni dwai na mata jong ki ko try ki long tang ki breu pedeng sipun ki jing trot ki jing tuna ko try ida kerpati ki jing bechai bor ke jong me ko try meni sneban ke char bor ko try kan rat iki bagen yo iki met ki ba ko ki ba kya bagen nang la ko try kan rat pan ai ke jing sakri ko try kan rat
Haki jaka ki paper wat pedeng sipun ki jing ki badai bani akan do leng bagi ni gisgi ho chi sha ko trakin rat ni em haki si ki por ki ba ko trakin rat ya rap yang i ko trakin rat kum ki breu bangin pej ki baro ko trakin rat belajar ki jing em ko jongi ai ko trakin rat kan long ka jing kin siu thia ya ki jing em ko jongi bangin pen kre ya la de ko trakin rat margin tip ko trakin rat la no kasgi ka ba me man sawan man shano ing jing im ke jing hi we pi we yarap ingi ko trakin rat leng bagan ka step ko trakin rat abang idon hai ying ka pakan tang ka chome do pendap de men sim ko khoj ka bor ka chome ko trai kam tam ko trakin rat ya ko bor ke bang isi osgau no shakri ba koridor ka chome ko trai ya ba melawan ya lam yu ka ni ka por ko trai ngi dak party jing pen slek ka chome ko trai ulong tang breu ko trakin rat Rita pendap kami dengan siapa kau kapor kacau mego try. Bagi eke barok kita mengisios kau nu syakri kacau mego try. Kelong ban tahu thamai kecing im kacung iwe piwe kebadan ini. Baru kita yos kau yang ni kapor kacau mego lembaga ni tendong pensawa kau try. Ai kan long kecing kerku nam tak kecing im kacung iwe piwe. Pada ingin mi no nak ni kecing kebagian tang kacau mego try. Kan yo mah di kecing kerku kita pengen saitam naga ket ke jing isne ke jang me try ngi di wae ke jing don rekat jang me ke por badang sa baro do mini isne ban mapru iki pop kring kang ke palat ke jongi ki mangi pen susi mel ter ke jing im ke jongi na bagi ni pan ngi kerpat ha ke teng jisu bolong dong pen im jongi menta ba chibom syukur ro amen. To blay un kerku ingi lama kejing pulih kejing syak skor ke tien kejing blay bad bau blay ni senai ban yo sungau di kejing duai ke bang labu lung bau syakri jung ni pen pau kejing sungu yai Mr. Isim ni ba pendep ya kene ke benta ba ke balang ke labu ni duai bau blay nang kerku pi na yalami pi kejing syakri jung pi ya lau jong pen em po ke balang de kene ko por ni yo sungau kejing pen mana Pad hadin ke jingpen mana ngan suhan kerpat iki oses ban wan ra iki je aingu bad ngan kerpat i temen basan leng dok ban pen kentang iki je aingu ka jing sing ba arsin kan long ha ka por shibiji kumtu kumbajulong ka program ka longum ni Banyalam haga yaga jingi seng de itmemesan PS Karnior Vice Chairman jonga balang. Organist Mr. Balmi dingdo nong pure nong yalam jing ruai Mr. W.M. Ramsdam. In yo yaga jing puli naga ktin jong blay bat jing duai ni Mr. W.D. Sangkli. Nang ta in yo yaga jing penbra jing lum jing aingu. Inong kren indong i Wei pat i pastor naga sinod mingi Reverend DMCM. Kembalaong i chairman mene haga basedang. Ngigir pat i para bangit i bawan sa kijing iseng inbo jingmot ba kijing aingo ki bangilum hagin igisingi. Kinleit siya ka fon jong ka sinod. Tingin pengerpang yeladi naga benta kini ka fon. Au blay bukpa jingi pa peneng kumne trabi ni wan banang yo ime hani ka por kini ka step jong ni ka singi trabi kolong ka si ke jong me trai kendat mangila trai kendat wan ka ying ke jong me man sakri ban pendon borom ni me ho trabi ni ka por ni wan ban ai kini ka jing ai ya ka ba mem la kurku ki kam ki jam ka pangi trai trabi ho ilong ibarat trabi Handai kurkuyu ki bakin long man kra nam ta kam ko jami ho trabi ini jing ai jongi ro ne kapor kan long trabi nam ta ka sinat ko jongi trabi
Namar bangim la atai kendal bang kedua lang kumpai lang jomi. Hang te pomona tabi. Handai tabi bangi don kumne ngiyo atai kendal kan dibenta. Man sakri yemi. Lembah kijeng ai kijengi. Kurku tabi jengi wei paro. Ulayo benta tabi. Mi duai atai kendal don kan tak singi paro singi. Ya kijeng sakri kijengi yemi atai. Badorang kada tabi nam tau sakri jomi. Watang sekendat por unsa yang nang ni kena cekap kentang. Man playa kedin ke jomi tabi. Isne don kaju je kijeng pengkre kijeng pengkrum kijeng paro tabi. Kanang makata kubur ke bangi nginyos ngo. Kanang ke por nam ta kijeng im kijengi simet tabi. Kerku tabi ke por ke basa kijeng sakri kijengi. Naba keteng try jengi Yesus Kristus pan. Amen. Ngi la poi pat sa koi benta jong jing sakri jong yo blay hakane ko por bagata kalong bangin yo sngo ya kajin slok na kaktien ke jong blay indana pedem jong i hakane ko por ya ira brand s shabong I pastor I don haka Maukhar pastorate Maukhar district bag Shalong Rilum presbytery ti pastor nakaliang jong kabalang ngi pediang subhai pi hagane kupor bangi penpau kejing sungu suburam sibun ip ba pila kloi ban ai kapor kejung pi nak ban penkongu ilade bandon rangkat bangi hagane kesengi ba kham tam ban ai ngi ya kubor ka ten kejong ublei ti kublei sibun pastor kum kabalang I duai bo ublei na lor rangkat ba pi nang yalam pi nang ten pi ha kejing sakri kejong pi ka kam kejong ublei hala kejong kabalang bat hagi benta baro bau blei wibet ban pendon kami pi te ngi sungu suburam ye kejong orang kat kejong pi kene ko por ba ngi dang duai bo blei un penkop ye ko bor kejong ha kene ko por ba pinsa ai khubor bakan long kejong mentoi na ka benta jong I kum pai lang po balang te ngam te I pastor I kane ka de ka sen ban kong ni kum no bat ko kai ngas to I pastor de ka sen ban kong te don pada jungi lesi ki bani thu I but kumta la dang don ki ki bayin ki kwa ban bani thu na kerpati pastor bayin sa le kumta shwa bin kren te shwa bin yo sngo ya khubor ka ktin ka joble ka ko por ni so lang ka jirwai ka ba shispa arpunyo ba shispa san ko min sim ka jipan thamai a hiar ka bor bakraw pandoro ya ka boy soitan kajing snew nang itola ya kal beneng atrai topa ya kinong pop ban penim aing in snow ka kten ka jome isnei kandat aing in berarti tu gerkhat ka jirwai ka basis pa arpunyo ba hadin gane ka jirwai ai ka por ka lo pastor sa shim ka ikbenta Kumen sim kaching pentemai ayarda kampur bakrau penduru kabut usoita kaching snim nagitulau yakan hanangilula Hakinong pomban penem angin snow kakin kachong me isneken rat angin ringkan pan kisakri chong me Palumen simpan yatre tu penken du yakin hong pom
Bên bao la cả chính ai ấy ya khi men sim trong nghi men ta tu bên sai a trai ba ba anh in man cả chính ý trong bi làm yang nghi sa cả tiếng na. Hakabaningkong ipenpau kajing sengungu kajongai ublay ubala yalam ubala sumar bat ubala don ringkat bangala banpoi hakani ka balang kajongpi bat ngangedru ringkat bat kajing duai ki bajar-jar kajongpi bangala ban yeng hakani ka jaka ka bakentang ki bangen sam Bika kubor nagaktian ka jong blay. Ngapen pauru kajing sngoburom ya kajing pediang kajong pi kum ka balang ya nga hakani ka sien ka baningkong ka bangiyo ban wanyu kejat hakani ka balang ka jong pi. Ngits kem ki kentien ki ba pi pilapen pau kelong kajing singan kenlong ru kajing aimen sim nakabenta jonga ngaru ngapen pauru kajing ai kubleiru imtaka program komiti jongka balang hakabang layo banyak keren ru bat i pastor ibadi in charge hangni i reverend Lendan Sim ibangi jia kendu nakawi kapor syakawai pat bat ibangi jia ya i banga juburom ya i kum yalu jong men hakakam syarai balang ngapen pau kajing ai kublai ya ka bapiru pilat ken mau yang aban ai benta hakani ka step ya ka bangan sam ya ka kubor jong kajing slok na ka tin ka bakut ka jong blai hot kani ka sngi ku mangiliak sngo meneh ka baduai Ak bapule sedang bat duai. Kalau engkau sengi lesi kebangi, hak sinot hibarok kawai, kumba julong normal hi. Kadai ka bentai ki bangi inlet segi jaseng sinot. Henry neki daw, banegi jingja jong, kani ka pandemik. Ngihap, ya ka bangin long, penlong ya ki jaseng, halaki jong ki balang. Henry lah hakadong hakanu ke jaka nginget skem bau belairu ulong ubadap haki jaka baro dah kani kapor kumbla ong mene da itemen san chairman iba penyat ikani ke jeseng kejing pen itu kendiat yalade ya kebenta bat kajing trai ke jonga kabanga ngala ai kajing syakri hakabalang mukhar pastret ke mukhar district kabahap jong ke Shillong Rilum Presbytery ngelawan ya kaban sedang ha usnam ar hajar khat khandai bat nadu usnam ar hajar khat ar hadu usnam ar hajar khat khandai ngelayo ya kalat kebanganget ke bau blai uplihi ya kata ban ai ya kajing syakri hakati ke Rilingam Presbytery ke jaka ke badang syara ke jaka ke badang bun ki kijing kebangia kendu lakalong hakamet hakamensim bat hakabor perkhat ru kumju Henry da kajing snai pat kajong blai ban nganget ka de kajing alam kajong habaka balang mukhar ka khot bangan ai pat ya kajing syakri hala kajong ka balang ka bala jupen he pensan yang anaduk badang rit kumta da ka mensim ka basngurit ngala pediang bat ngala kok ngu
ban ai ika jing syakri ka basa halaka jong ka balang ki para bangit ka ying ka semru ka jonga ka ba ngasyong ngasa kalong sete syanong krem bat ngadon iwe ikon ibadang arsnem lai banai se onda bai kila khamhe la shai singi na setengah sayo kalat ia ka banya lam ya ia ka banya senran lem bat nga syanu sebangang lain ki para bangit hagane ka por haswa ka bangin yo snow ia gane ka benta jong ka jeng slok na gane ka tien ka bakhuit ka jong blai tu ini pendam hage jing duai ablay berukpa jengi bahabneng ngiwan ya kaban aingu me ko kenran namar kan kapor kabak koridor kapor kabak kentang kabak mesya yang kum ki khun ki bla siuspa ki jongme bangin don kan ka ying kabak kentang ke jome ko trai ya kaban syakri ban mane ban pendan buram ya ka kerteng kabak khut ke jome iwan ru ya kaban aingu ru ya me ko try namar ke jingker khu ke jome haki benta ke bapher juga jingim ke jungi baru ko try ki don ru ki por ka bangingi wan hakani ka ying ka bakentang ke jome se don na pedeng jungi ni ba don ringkat bat ki jingket ki bakhya haka jingim ke jungi ni don halaki jong ki jinge la kalong haka jingim shimet haki yeng ki sem ke jungi hasnong hathau bat habalang rukum ju try medon ko kenrat hakane ka step ban pen snow ye kene ka tin ka ba im ka ba don bor ka jome ko kenrat ni duai ko try ba mini snei ban play ye jing mot ke jing perkhat ke jungi ban play ye ki do not ke jungi bagak tin ka jome ko try kan yo ye ka ban syong kerhai bakan yo ban nyalam yengi bakan long kajing besar yang iko kenran khamtam ha ka bangi im makane ka perthai ka badap de kajing bat kajing ele ka perthai ka bangi dap de kajing bom sngan ka perthai ka badap de kajing syapting ko kenran hanre ya rap ya ka bangi kum ki banget hame bangi nang ban syanya hame hakipor baro jong kajing im kajungi try ya rap ingi ha bangi puson ye ka tin ka jome ko kenran ai bu men sim ba khuj u jome ko try un yalam un pen syai un pen ngau tho ko kenrat iki benta kanang abangin mi na kaneka ying ka bakentang ka jome ko try ngin mi ringkat bagi jingker khu bagi jing thau ki batmai ker khu ko try lo jong syakri ba ma penyeng he ka jaka ka bakentang ulong tang ubriu ko kenrat nala dia dan ai ko try ring duai ka jing yalam bagi jing pen syat bor bagi jing pen kubor ka jong men sim ba khuj jome ai baka wei ka kentien ka ban mi na ka sentur ka jong uku kenran kan lo ka jingker khu bagi jing mentoi na ka benta ka jing em ka jungi ker khu ko trial ka jong ka balang ka ba me ko trat malak seng ha ka ni ka jaka bangi duai ru ko kenrat ba men ker khu na du kinong syarai ka ba ik ki jong ka kirang ba balang bat ki de khot jong ka balang na du ki ba san ha du ki ba hep ki ba ret ai ko kenrat kan long ka balang ka bayat ha ka jingin ka bayat ha ka jing yong long kawai ka balang ko kenrat ka bayat ya lap ka bayat pen sawai ka khubor jo ka jing pen em hap deng jo kan ka perthai ker khu ko kenrat ye kan ka por ka badangsa ni ai ti ki santi blai ki ba khlan bor ka jong me pediang ye ka bangu ka jongi mabru ikiring kang ki babon ha ka kerteng ka jong Jesus Kristus wolong nong pen em ngipan amen. Ki para bangit ka benta jong ka jing slok ka jonga ka ni ka por kalong nakilai teli ki benta ka baningkong ka bangilaban syam na ka gospel ka bakat ku Lukas keledong ka basan ka dekot ka basau hadu henriu ka baar pat na ka gospel ka bakat ku Matius ka lenong ka bakat sau ka dekot ka bakat san bat khat henriu bat kum juru na ka gospel ka na ka ju hi ka gospel ka bakat kum Matius ka lenong ka ba arpu pra ka dekot ka bakat kendai bat arpo ki kentien ki ba ong kum ni
dia onda ulawan no kabakren ulaong haus Simon to nyat no syakabakam jeliu to penhiaru yakijar jongpi bandup ngat usiman ulayat hu bad ulaong kokenrat ngelayale shitom barok shimit te ai ru nyimshim langat henry namar kaktin jongme ngan penhiar yakijar kumta onda kilala le kum yakani kilangat bun ba kidokha kijar jongki te kilas dangkat te haba kalak hamno kesngi keleawan hau kisenran jongu kidaong kani kalong kejaka kenja kaporu kalak hampalat tu pelat no yakipat ba men lej bakin lej shakishnong bantiet jingbam yalade ujisu deula ong haki kimdon kam ban lej no do ai maphi haki ban ban namar kata ken tukhe dalet pelong tukhe dalet no maphi to pelong senran yaki ben riu baro dapen baptis yaki ka kerteng ka jong kupa bar ka jong khon bar ka jong men sim bakhon dah hikai yaki ban sumar yaki ai baro kat ki bang ngala hukum yapi hakmi ru ngangalong ringkat bat pi halakasngi hadu ka bawai no jong ka pertai ki para banget ka benta pedeng jong kani ka jing slok ka jonga hakani ka por kadai sapang ka jing pha ke jong jisu ki jing pha ki jong jisu bat ngalapen benta hakilai teli kimat ki bangenget kalong ka jing syai baga jing sngot ho lang ka benta jong ilang baro kabaningkong kadai na ka gospel kabakat kum Lukas kalenong kabasan kadekhat kabasau hadu kabanriu ngilak ban bu ka jingkeli lese ke kita ki jing pha ke jong jisu kabaningkong kalong ka jing pha ke jong jisu kalong ban le ya ke kabangila persyang ban le ya ke kabangila persyang baladangi phai hene ka gospel kabakat kumulukas kabayat kho ingi kabakumno bo jisu ukhot ningkong yaki senran ki baningkong ki jongu kabadai hakani ka duriau Galilea ki bangila tip ru yaka kum kapung Genesaret lani ka duriau hatai beres laong hene ka tien ka jong blai bau jisu onda habau lapoi hakani ka duriau ulalet sajan jong kita ki nongtong dok kha balaong hani kaktien ka jong blai ba ula phanyat ya kata kaling syaka ba kham jeliu bar ulaong ya ki senran ki jong u ki baningkong ulaong ya ki to nyat no syaka ba kham jeliu to penhiar no ya ki ja jong pi ba phindup ngat hakani ka por para benget nyo i bau jisu upha yakini ki senran bakin penyat yak ki jar sikit bakham jeliu bang yoi hang to yak response ne ka jing jubab ka jong usiman ongko kenran ngilayale sitam bro simit ngila persyang bro simit dak kita ka jingla ka jongi dah kata ka bor ka bangi sngot ho namar bangi ngila em hakani ka kam nado bangi dangret ngila persyang kenrat barok simit henrei nyemsim langat ru ngamut doru hakabakum kani ka poru u Petra u Simon Petros lese unong yau jisu lese ulapan perkhat hakawai kaliang kumno uni ukon jong misteri un batai yakani ka kam tong dok kha ka jongi kumno ni khon jong misteri on batai penban ya ka kam tong dok kha ka jongi se ha ka jing perkhat briu ka jonga ka jong piru kan long kumta kumdo nga balong bat bit ha ka ni ka kam henry dau tai wan batai start ya
Henry nyoi hakani kaktian ke jong blai ke thu. Ba Simon ule ya kani da ka jing bombansi. Jad bamelaong. Jad bamelaong. Ngin peno ya kata kejar. Saya kata ka bakam jliu. Balayat ho yang i hakani kaktian ke jong blai ku mangalapuli mene. Belaong bala kata ke jingat ya kita ke dokha kalong ke babun. Kat haduk ba kata kejar. Kelas dang ya kebalikan. Ki para banget kei ke banget kwa ban ong hakani kapor. Ba teng-teng haka jingim ka jungi. Ngimla banyo i ya ki kam ki ba phla ka jong blai. Lesi uding pengkiang. Ulak banong ba kita ki ba ublai kwa ban le ingi ya ka mon ka jong u. Kilong persyah bat ke jing kwa bat ke jing temu ka jungi. Lesi ublai kwa ingi ban ai ki ka lesi ka ba kham slam. Henry ni kwa no ya kata ki hakapor ka balingkot. Ban yo i ya kani ka jinglong ka don hakisenran. Ki para benget ka jingpa ka jong Jisu kalong. Ban le ya ki ka bakile persyang. Ban hakata ka bakile ya ki ka bakersyang ka baki persyang. Udon kam naki udon kam nangaya pi kalong tang ke jingkok ngo. Tang ke jingkok ngo bangila banle bangin mat iki kam ki bapla ki jong blai haka jingim ke jongi. Ngiken maru na kaktien ke jong blai. Na ka kitab ke jong Samuel. Nyo i ba kumno ba usim sol haba ublai ula ong ke penyap iki nong Amalek wat nom pensa iweiru. Naduk ki jingri haduk ki beriu. Henry ke bang yu i ba usim sol hatu kapor. U i ki ba bhatam. U i ki ba sengai. Ba unyok ban pendon kam yaladi. Laong hang ni ting ke jumblai ba ublai ula sngusi ba ula babi ba ula jiet yu usim sol. Ba laong hakatu ke dekot. Ka ba kok ngu ka khambha ban ya ke jingknya. Ngiken mau yau Abraham ru bau yo ya ka nam kumu kupa jo ka jingat. Om dei ba ulak ban penken ria ya kilom. Om dei ba ulak ban ne sibon ki kamba. Ka ba simple la ki ba simple tam. Kadi ka jingkok ngu ka jong Abraham ya ka jingkot ka jong bulai. Ki para banget ha ka jingem ka jonga ka jong piru. Kadon kapor kum ki briu kat bangidang la kabor ka jongi. Kat bangidang don ki resource ki jongi. Bat kat bangidang biang kata ka jingstah ka jongi. Ni persyang dak kini banle kumbalong kini ki senran ki jong Jisu. Kila persyang dak ki skill dan ni dak ki but ki jong ki kum ki nong dok nok ha. Namar baka duriau hi. Kalau long lupa ka jaka ka baki kitip. Iki eryong ke bakumno bakinyale. Iki jing ke bakumno kinyale. Iki jadok ha ke bakumno ki don hakapor ke bakumno. Hari ke don kapor ya ka bakata ka jing star ka fail. Ka don kapor ya ka bakata ka bor sngout ka jongki ka fail. Ka don kapor ka bakata ka jingla ka jongki ka jinglong skillful ka jongki ka fail. Bat don teng-teng haka jingem ka jongi habangine ki fil teng-teng ni hab haka jing ki babon jat haka jingem ki jongi bat teng-teng bon ki khun samla habakala jur palat ka depression habaki ki bangi thmu ka bangi ni angnot banle ki bangi ni thmu bangi kwa ban yo ya kata haka jingem bat habakim shim urlong bon apa ki khun samla ki don hapdeng ka depression Kila kisim ban ya kiwei kilat kiba kim dei ban sim don kiba dekat no laga jong ka jingem da kala ban long ka ba ki di ki jing di kiba long ki bi la ne ki thang la de la ne ki phasi la de bo ni ki khon samla habak kala jur palat ka depression ka pelong ya ki bakin le kumta lesi manga bat mapiru kiba don ha ka ne kapor lesi barok sikata
ngila persyang ya ki barok klem kris haka jingim ka jungi lesingi ong balai bakane ka jingkmu ka jonga ka fil balai bakane ka business ka jonga ka fil ikan mau bau jisu uong haka gospel ka bakat kumu Yohanes kelenong ka bakat san uong itu ki kentin klem manga pimla le ai ru e badu pol ru uong itu ki kentin ngalak ban le ya ki baro kadai hauta uba pensyat bor yanga ki para bangit ublay ukot yang IP hakane ka step bangi ngin le ya ke bangila ju persyang baro sikata bat hakata ka jingle ka jongi udon kam ngidon kam pandon ka jingko ngo ya ka jingkot ka jong blay ka benta ka baar kabenta kabaar ka jingpa ke jong Yesus Kristus ya ki senran kalong ban ai ya ka ka bakim don ban ai ya ka ka bakim don nyo ya kene ha ka gospel ka bakat kum Matias kelenong ka bakat sa ko mangala pule meneh ka pasdang la dengin pai itu ke jingja ka long ka jing besar ka jong Yesus Kristus ya kisan hajar ngamudur kala dei ka catering ka bakrau bah ka to kapor ban yo ya kini ka tien ka jong blai la ya thu ngi ba haba kisenran yo ba kata kasngi kala janno bat yo to pat ba bola tangan bala ong hene kaktien ke jong blai kila lek ban ai jingmot hau Jisu kila lek ban advice hu Jisu banong kutrai kine ki pat ba kila tangan bat ka poru kala jandom pelat no yaki bakin lek thiet jing ba kenang baki ban pen kedang yaki kepo ke jong ki henrei ka ba Jisu u ong yaki senran ha ke ka por wong tu ai mapi haki ban ba upa ban ai ya ke ke bakim don modur haka jingem ka jonga ka jong piru lese da don menu ba ong tu ai si ya kata lese ka ka bangingim don te hayeng lese pin ong ai si sipo hajar tingka ringangam don te kumnongan ai ngamudur ki senran ki jung Yesus Kristus hakane ka por kilong kumta habau ong ya ki bakin ai ki jingbam yau ta pat pa ngamudur le si ki senran ki ong yu Yesus memut ban ong kumno melabit ne ngamudur ki la ban bu ka bakum kita ki jingkeli henrei hakita ki jingpa ki jung Yesus Kristus utrai Yesus upet ya ka jinget bat ka jingsyanya haki kidon em ya kata ki para banget haka jingem ka jungi ublei haba upha ingi banyalap ya ka gospel kamdei tang ha bangi yeng hakini ki rensa hanrei ka don ka poru ya ka bakata ka gospel kadai ka baki briu kinda yo ban bat kinda yo ban ketak ya ka bahkan long do long senam haka jingim ke jongki ngaken mau ya kawai ke benta man bangadang don haka ka rilingam presbytery kalau don kawai ka paper haka wai ka jingelang ka badai jong ka mission and evangelism jong ka presbytery long bahala present ya kata ka paper haka ka por but ondah baladap an present kila don ke jingkeli but kila don ke babu ke jingkeli kanu ka bakam kongsan ka jingalap ni ka commission ki babon na pedeng ki rangba ki le ai jingmut hangta ki la penkesan kawai halor kawai baki ong baka kam yalap ka kam la
ban ya ka commission don ke ba pen kesan ya ka commission ka kamla ban ya ka kam ya lap ban ha pedeng ju kita ke jia kren u don wei rang ba huong ya kini ki kentien kini baroar kilong kom kitap nyang pukeni kajing elap bat ka commission kalong ki artli kitap nyang kabaka pukni kelaban her sejerong ki para benget kalong kumju batang kajing elap klem ka commission nginumla ban poison seno ngidon kam yakini ki artli kenang bangilak ban her kenang bangilak ban yalap ya ka gospel kenang bangilak ban ra ya ka lama ka gospel shalor bat kam shalor ublai ru ukhot yangi kum ka balang ban ai ban ai ya ka aka le si ka bangi ong nyim don ha ka bakum ka ni ka por henrei ka ba ublai ukwa nangi kalong bangi don kam ban don ka jingen bat ka jing syania hau namar dai ublai unong pendap yaki ke baro abang perkhat sapang ublai kumno ba upendap yaki ke baro kapen kan mau yanga sapang uwei usyakri jong blai oba kerteng George Muller une uba han ka khat prasne khat praspa san hadu khat praspa khandai pupra une usyakri jong blai udai missionary ubala seng ya kata ka orphanage ka badan ha Bristol ha England bat ka ba phla ka jing seng ka jong ne George Muller ya kata ka orphanage ka jaka rikon swet kalong badai tang na ka jinget bat ka jing duai ka jong u ka ba ki klam kerpat lane u klam apil shano baula ban sumar ya ki silak arphongut ki khon swet ki badon hangta ha Bristol ban yo i yo ni usyakri jong ublai ulah trouble lane ulah let sakeleng jo ka perthai saki sauku art likiri bat ka jing let ka jong u kalong kumba arlak mile bat uju pen slur yaki briu kumno baki den kamban nget bat kumno baki don kamban syania ha ublai hakipor baro bat kala don ka wi ka journal ka ba utho bat ulayat ho hakata ka journal uong bakumno ba ublai upendap ya kita ke jing don kam jong kita ki code sweat long ba hakawai ka sngi hakawai ka step habakini ki code sweat ringkat bat ki pliang ki pela ki labu hakata ka mi bala ong ba hakata ka step om don jing bam ru'e om don jing di om don jing bam kini ki kena school kini ki kena konsul kladai ru kapor ka baki ki net school kim tip ya kita ki baro Henry George Muller utip ya kata Henry kumba julong karukom bat kumba jule man ka step ubu ya kini ki jing duai wong ini hakak tin nong way dear father we thank thee for what thou art going to give us to eat Kopa ni aingo yame nakabenta ka ka ba mensa ai hangi banba loong ba marsin kot kata ka jingduai ladon bawan tiet jingkhang hangta banda balawan tiet kata jingkhang nu George Muller ulalek ban pli kata ka jingkhang banda bala pli kata ka jingkhang ulai kendu yau tau trai kata ka wei ka tendur bat tau trai lo ya thu George Muller wong bangam yo thia barok simit kadon kata ka jing pen sngau hapok jonga bangadai bandai ai jing bam syakani ka jaka bawong lakhi na do arbaji ulah sedang ban syet kita ka jing bam bat ulalek ban ai syakani ka jaka record sweat bat sashipang onda bulalek uta ulawan yo sngau biang sakawai pat ka jing tiet jing khang bat kata ka jing tiet jing khang kalong kawai ka kali ka balas sniu Bada kata kali kala dap da kadut sudah nomor bumut bani ai syakawai ka jaka. Loong ba utrai kali wong. Nomor bakane ka kali kala sniu. Kat bangan poi syakata ka jaka kani kadut kala wat sniu no. Kumta ngawan ai ya kani hame ko jot semula. Bamen ai ya kini ki kon sweat. Kei ki bangil bani i bat ban ringdor na kani ka jingja ki para bangit. Teng-teng ki kabangi kum ki breu ni perkhat
dekat limit ke jungi ni perkat dekat bor ke jungi lensi ni pelong yau blei banum ong bau numla ban hari kan ni ke jingja ke balong yu George mola kumbau la duai wong kopa ni ainu yeme nak bentak ke ke bamen sa ai ngi ban ba uduai namar ba udon ke jingen bat ke jing syania au blei ba u blei ulong u blei ubala banne iki kamba ki para banget teng ha ke jingim ke jonga ke jong piru ke don ke por si ke bangis ngau thu baka ta ka bor ke jingla ke jongi kamkot le singi ngau thu bandale kanum long bar kanum urlong hiru gila datip biang Henry haba ublei ukot yang ngai pi banle ya ke lanim ban a ya ke kabangim don ublei udon kam nanga na pi ya ka jingen bat ka jing syania u hakipor baro jong ka jing em kayongi ki para banget ka benta ka balai bat ka bakadu jong ka ni ka jing slok ka jonga ka ni ka step baki jing pha ka jong ublei ka balai kalong ya ki senran ka jong u kalong ban let sekijaka dan sekijat benriu baro hakani ka pertai baja kini ka bentangin syam na ka gospel ka bakat kum umat hios kelenong ka ba arpra ka dekot ka bakat kendai bat arpau yo i bakum no anda haba jisu o sakiu no syabaneng ulami pau hakini ki khatwe ngut ki senran bat hakani ka jing mi pau ka jong u ya ki senran wahai ya kini ka commission ka bakidei banle bat kata kalong banyalap i ka gospel om dei banyalap tang hajan henry ong hangni banyalap seki benriu baro jong ka pertai kese kadi ki jaka ke bakini ki senran kimtep kimpat poi bat kimpat lek lese kimtep kanlong ka bakumno kibriu ki bakin ya kendu kinlong ki bakumno kata lese kala bandon ha ka jingmut ke jing perkhat ke jong ki senran bat habang perkhat ya kani ka benta haba ublei upha ingi siki jakal siki bangingim patip ke bangingim patle ublei udon kam bat ublei ukular yang ya pi kalong ya ka jingdon ringkat ka jong u ka presence ka jong ublei bat habang ikren syapang kani ka presence ka jong ublei ngiken mau ha kapor ka jong Moses ngiken mau ha kapor ka jong Joshua haba Moses ulaliap la om bakala don ke jing yam briu ha Israel kembal lai posngi mudur ban yam lai posngi kamdei ke bakai watang ar lai sngiru katno ki khmat ke jungi kilaban at mudur ki khon Israel ka bakum kani kapor lai posngi kilaya kila kulmar jingmut lese laban bi udak jingkel yaki mano banyalam yangi syarikanan une u kapten une unong yalam ubakrau jungi dan syuk mentah hereng yo i hereng pet ka kitab ka bandingkong ka kitab ka jung Joshua ka lenong ka bandingkong ublei ulajit ya Joshua barhaba ublei ulajit u Joshua banyalam ki kon Israel u Joshua ru utip ya ka jinglong jungi kon Israel kilong ki ba khnyum kilong ki bom sungu kilong ki ba le ki ba persyak ya ka mon ka jong belai ubu ya ki jingkeli kumno try ngan yalam kat uni upat ba ubang yo i kini ki jinglong ki ba don hapo jongki ublei umpet ya ka jingla ka jong Joshua henry uai hakani yu Joshua ya ka jingkular ka jong wong kumbang ala don ringkat badu Moses kumta ngan don ringkat bat me utrai jongi u Yesus Kristus hangne uai ru ya kene ke ju ka jingkular ya kene ki senran ke jong kumbang ala ong menel sekini ki senran kim tip sakano ka jaka ka bakham don kam la ne kanu ka jat benriu ka bakham don kam kanu ka snong ka bakham don kam bangin let banyalap
Kino ki ja jing don kam ya ka baki briu ki don kam ha ka to kapor. Henry u Jisu hu ong ki. Hakmi ngalong ringkat bat pi halaka sngi ke sngi hadu ka bawai no jo ka perthai. Ni aingo ki para bengai bakane ka presence ka jong ublei kam kot tang Moses ka beteng hau Joshua. Kam kot tang habau Jisu Kristus ulakiu no sabeneng henry ka beteng haki senran. Bar kam kot tang haki senran ki jong Jisu Kristus. Ka beteng ru hadu kini ki sngi ki bementa yangi kum ki banget yo. Ngajuyai penken mau yakini barabor habang alej. Ika banyak selok kamtam kum ke jeseng pentingan haki ying jong ki para banget juga balang habaki mat ya ke jingduk no ikiba it kiba thon ki jongki ya jupen ken mau ya ke ni ke benta ya ke ni ke tien ke jong belai baka jingdon ringkat ke jong belai kam dei on tah bangi ladu ikiba it kiba thon ki jongi kelakut henry ke jingdon ringkat ke jong belai ke bateng hangi ki khon ki ksiu hangi ki bahyeng ki basem ki paralok ki parajor paro ki para banget ke ni ke benta jong kani ka jinslok hakani ka step kani ka khubor hakani ka step ka khot yangi le sedon kipor haka jingim ka jungi ke bangila persyang henry kim seiso kim simlong ko makmi lenti henry ai hakani ka step lengba kani ka khubor ublei u khot yangi habangi persyang banle iki nak mata ka buram udon kamingi ya kabangi indon ka jingkok ngo bat habangi ngikok ngo ya ke ka ba ublei udawa nanga ba napi dei hanta bang sio ma ikikam ki ba phla haka jingem ka jungi simat haki yeng ki sam haki snong bara ka balang ka jungi kani ka khubor haka ni ka step ki para bangai le ka don ka por ka bangi ngila shena ublei tang siteng ila syania hau belai tang siteng henry ai hakani ka step lengba kani ka khubor ublei khot yang ai pi bangin nget bangin syania hakata ka jing pendap ka jong belai bad habangi nget bangin syania ka jing pendap ka jong belai ngin sayo i ki kam ki ba phla ki ba ublei usale usa pendap haka jing im ka jonga ka jong pi kani ka khubor hakani ka step ka khot de ngi yo le sedon na pedeng jongi ngis ngolong marwai hakani ka perthai ngis ngo kenja le se haba imdon shu imei pa le se haba imdon shu ki khon ki ti le se haba imdon shu ki hinman ki para henrai kani ka khubor hakani ka step ka khot ngi ba ublei ukular bandon ringkat om tang sisngi arsngi laisngi henry hadu kabakut jong kaperthai to ublei un kerku to ublei un yarap yangi lengba kani ka khubor kaban penken mau yangi ba utrai Jisu upha yangi banle iki bangila persyang kabangi don kam ni ka jingkok ngo bana iki bangim don kabadon kam ya kajingat bakajing syania au bat banlet siki ki jaka ke bangingim patip bat ukular ngi bandon ringkat hadu kabawai no joko partai ublei unkerku ya gani gajin slok na gani kaktien ka bakhut ka jomblei tungnya pendam hakijing duai ablei berkpa jingi ubah beneng iwan ni kaban aingu yeme kuken rat hakani ka step bangilio snow yang ni kaktien ka ba em ka ba don bor ka jome ka ba makhot ingi kum ki banget ka bangi don kam ban don ka jing pendem ni ka jing kok ngu ka jingai ba ka jing syania bat ko kan ran bangin maru ya ka jing don rikat ka jome ha ka jing em ka jungi ka ba manas ni kerku ko kan ran ingi lemba juga ni ka kubor habangin mi na kani ka ying ka bakentang ka jome ngin mi ru ringkat baka jingdon ringkat ka jome baka jingker khu ka jome bat ka jing pen thmai bor ka jong mun si ma khu jome
Sashi sen pat tu isne ban kerku ya laga jong ka balang hang ni ko kenran. Baganang yo ya ka bor, baganang yo ya ka jingi I pa ko ketrai. Baganang la ban penyar ko kenran. Ya ka kam ka jome hasla jo kan ka pertai. Kerku ko kenrat sashi sen pat ya ka bor ka badang sa. Ya IT hakik santi blai ki jome. Sngow bat pediang ni ki jing khot kerpan. Haka kerja ki jong Jesus Christ belum try berunang penem jungi. Ipan kini baru. Amen. Ngi aingu ayo blay. Ngi aingu ayo blay. Namta kani kubor kia kaba ngilayo sngow kani kupon ng bay pastor jungi. Kubor kaba kodor, kubor kaba don ya kejing khot yangi kum kibangay. Bat ngay skem bangi na sa skor baha, bat ngay skem ro bau blay un shon shap. Ya kani kubor ha idonot kemisim jungi shimet. Bat bangin sngutu ya kay kaba blay kwa yangi. Blay un kurku yangi lang bag basa skor kani kubor, kaba kodor hapadang jungi kani kupor. But sa sin pat ipin pau ko jing sungu I pastor nagmunta kani ka kubor ke bila ay pedang jungi. But pastor sa lidno adin ba laway kani ka giseng den nagaliang jungi kum kabalang I pa pi pastor pinay ka jingsok ang iduay bo blame nang lorkat ba pi nang yalam ya pi nang penon kam ya pi haki jaka haki benta ki ba pher ki ba blame ibet ban khot IP na ban penon kam IP ka jing sikri ka kam ka jung idwai ro bleu nang IP ka met ka bakoi ka bakhia ka yeng ka sem ka jung pi bat ba pinang la ban ai ka por jung pi ka jing sikri ya blei bleu kur khu yingi lang ba ani ka stamp bat kumto ka mangilio sngow ngin sa ye kendu biang sibet ka por sibje abing se opat sa kawai pa ka jeseng bat nakaliang junga ka di ko por ka jing kerpat kalong ba ipra bangai ba kani ka mang ilayo sngow ba kani ka jaingo ka bangilom kanai sa ka sinot ka jungi bat ka jing kerpat kalong motong ini no kelut sa kani ka kam ka jung blay ka sinot ka don sibun ki kam ki ba kadai ban pendap bat kadai ka kamram ka jungi kum ki bangai ping kersani kini ki kam jung sinot ka badon kam kalong moto ini no kelut sa ka kam ka jung blay na banta ki kam jung sinot na magsinot kanang laban pentelon ni kijing sakri hagi banta ki baper blem kur khuingi lomba kane ko por ba kijing sakri ki jongi ye penwai no kijing sakri ki jongi da ka ba yerwai lang ki jerwai ka ba sanspa nreu pun reu bad hadin kane ki jerwai saisen pat ang kepat I pastor ban pelaj ngi da kijing kur khu penwai Jisu khot menta yanga ba yapi ka gospel ngin penmana Inyai ko ngu yautrai ublay jongi yang intur sa katma. Lej pen mana jingshay go jong gospel sa pertay baro ko way. Tat onda kilom ba kitemro kin pen kraw ka jing ublay. Kajirway ba sans pa andro poreo. Ba hading gani jirway ang kerpat sisen pa pastor man pelaj ngi de jing kerko penway. Jesu kon mentayang ampan yapi ka gospel ngipen na ngen yai ko ngu ya utwai uplay chongi yang entur syakat ma len pen na Chừng sai trong ca gospel Shaperthei Baroka way Tat onda Kilom ban kitemru Gen pen kraw Ching it uplay Hey kilong ba it yang in yang len pen na yang gelau Bor bapa
Takabor utwai patakabor chengen ngin yo jom shisha ngun bin na ching shai trong ka gospel shaper the baroka way that on da ban ki tham ru ken pen crown jing it play jisu ong an ben ring kan lam ban pi kong u ching kon chong u men sim ba khut un ya lam un da ya pi Hatung trei man kasngi len pen bra ching shai trong ka gospel shaper the baroka way that onda kilum ban ki tham ru ken pen crouching in play. Atrai di isnai ban kerku bat ban scam mi ki benta paro ki mangil ban pendam. Hai nege jing syakri bagi jing mani ke jing yeme. Pelaj ru yang ini ke jing kerku ke baken sai tam ke jing me. Ki bawan nemba ke jing IA ke badap yang ke jing utrai bat unong pen em jing Yesus Kristus. Kejingit ba kejung belai kupa na pom jikun lamba kejing slok kejung mensim bakut to ai begini kejing kerku ke belong lai huai belai kin long lam ringkat bat ngi hang ni ke balang hamoro kin long lam ringkat bat ki balang ke bah po jung ke KGP sinot sep ngi ki ba mani ki ba pendan buram ya me hagani kesengi kin long lam ringkat ru bagi reungai ki badan hang ni bah keleng jung ke pertai naduk menta bat halakarta amen.